Kublai pi blog boro sai sen biang ngapriang subhai pi syakane ka channel jonga. Hagane ka video matasngi ngan batai langkot ya kane ka film Half Girlfriend. Ka film balak da u Arjun Kapoor kum u Madhav Cha bat ka Shraddha Kapoor kum ka Riya Somani. Ya kane ka film la rilis aga kharkhandai tarik jong ubnai me jong usnem ar hachar khat nyeu. Hooj kum bala sakhi hi da ki ba bon ngut ki breu ba ka ching ej banangkong kadai ka ba kordor. Si sen bal ej amla shu ban klet wat la dalong kumno ru. Kumta hagane ka film ru phin yu i ya wei usumla ba ula ej thamasem ya ka wei ka thei samla. Bat pej ya kane ka video hodop kun phin satip ya kane ka story. Habastang ka film lapan i ya u Madhav u bala mare syayeng sawai jong kariya da ka ching susi ka bakrau haden ba ula yo pule ya ka sithi jong ka ba kala tho ayu bakan saim satang lai banai na ka dau ba kala yo ya ka chingpang blood cancer penban andala poi hagane ka yeng syam shu ya ka bad ula syam satang kitar ki bade ka jong ka kumta ula syong ru hagane ka tren benlej sha Delhi syayeng jongka benlej ai ya kitar ka jongka kumcu ban peniru ya ka sithi ba kala tho ayu ha ka keme jongka kumta kat ba udang syong hagane ka tren ula kan mau ya ka Riya lengba ka video hapo mobile bat de hangne ba kane ka film kala phai lane kala peni sha ki sansnem baladep hapreng ka story jong u bat ka Riya u Madhav Cha udai u khna nong kendong basang basa ha ka sinong Simrau jong ka state Bihar bat u badairu u player basketball u batrem bha namar ba udai na nong kendong kumta nang bha ban kren phareng hanrei u ba don bok pat ba ula yo kalat ban pule ha ka Saint Stephen College Kabaron ha Delhi lengba ka ching penmang na ka sport quota de hangne ba ula ya kendo ya ka Riya ka bala pule lang ha kane ka college ka Riya ka dei ka khon respa ba yo bokot bat ka basang basa ha Delhi bat ka ba sotnaru banjale basketball ha ka banang kong Madhav alamud bakaria kamnang ban kren Hindi ha kane ka chenmet katba kidang yale basketball lang namar ba ka cukren tang da ka kten English yau tat hadu ba ula yo sngo ya ka cingkren phone jongka bat ka keme jongka da ka kten Hindi kumta ula kli ya ka hakano karukom ba kanang ban kren Hindi hanrei karya pat kala phai kten ko ong ba kinong Delhi baro ki kren da ka Hindi kumta Madhav ula sungthu ba ka dei kanong Delhi haden kane kala khot ru yau ban yalej disha namar ba kala than Madhav ula yatho ru syafang kariya ha u Shailesh ubadei uperlok chung u bat kine ki perlok chung u kila ai chumut yau ba udei ban khot yakut yaka da ka ba khot pej film yaka sha cinema kumta Madhav ru ula le kumbala batai da ki perlok chung u ula terwa ban yalong perlok bat ru kala tre bat ula khot ru yaka ban yalej pej film sha cinema bat karu kala mencur kumta kini arngut kila yalej pej cinema bat haden kane kila yapoi songkai ru hachrong chongka India Gate hangne karya kala yathu ba ka kwa banlong nongrwai hakmat ki pej ba kumba kala yui yaka wei ka kanthei ha New York ba karwai harut surok katba kidang yalej kai sha New York bat ki bahayeng jongka hangne lapan i bakini arngut kela plut por banya Shanghai ngobha bat ha kane ka chenmet Madhav ula wanbo yaka shadow yeng jongka bat haswa bakan lej sayeng karya kala do e yau bat upat ula lengo namar bakadei kasen banangkong ha ka wei ka sngi lapan i yau Madhav ba ula kre benlej syaka parti sngi kha jongka Riya namar ba biang bha ka riam
u Shailesh ula ai ka wei ka jacket ya u bo un phong kumta madhaf ula lej vut sayang chongka ria bat ula ai ru yaka ka wei ka kif kata kadai ka sopti hakaba karya ru ka itnat bha ya kane ka sopti ha kane ka parti karya kala pen itho ru ya u ha ukpa bat ka keme chongka ba udai uparlok baile basketball lang hapo college hanrei ukpa chongka pat don bha kamon ban kren ya u hanrei ka keme chongka pat ka sutenat bha ya u ha kane ka parti umathaf ula keliru yaka sepang kecing yade jeng u batka hanrei karya pat kalong yu u ba maka kamde ka perlok kenthe jeng u hanrei ka dei tang kecing ithu siteng por bat kala terwaru ya u madhaf hangne ba kan long tang ka perlok siteng por lane half girlfriend jeng u kumta u madhaf ula susi haba ula yo sngo yakane namar ba ula stang ben ej bahaya ka bat ula yu iru ya kecing lechan jeng u rohan yaka u rohan udai u perlok jong karya nadu ba kidang ret kumta umathaf ula ya thoru yakane kacing terwa jong karya banlong ka half girlfriend jong u haki perlok jong u kumta u Shailesh ula ai chemut ya u ba lada ka dei ka breu ka ba e ya u udai ban khot yaka haka kamra jong u kumta umadhaf ru ula kangu yakane kacing ai chemut jong u Shailesh kumta hakane ka chanmet umadhaf ula ong yaka ria bakan res chwa haka rum jong u haden kacing yele kai bat karu kala tre yakane kacing khot jong u hanrei hakane kacing res jongka u madhaf ula penbor yaka ban yala ej bat u hanrei ka ria pat kamtre yakane bat kala domru ya u namar ba ula bat scam yaka kti jongka hado ba kala ur na kacing kenthany kumta kala phet no nangta da ka cingdom bat kacing susi haden kane umadhaf pat ula persang ban panmap yaka hanrei maka pat kamtre shu man sengap ya u kumta umadhaf ula sengsi merwei haden keto kane sengi karya kala ya tho ya u ba kan e no yaka college jongka ban le ya tho no bat u rohan bat ban le song no ru sha London hakaba u rohan utrei sha London tang shu yo sngau yakane umadhaf ula persang ban pensange yaka hanrei le no e maka pat kala shu phet chandat no nangta kumta kisnem kiyan bat u rohan ru ula pendap yaka college jong u da kacing sngsi hapo mesem jong u ba ula do no yaka bat umla hiru ban klet yaka namar ba ula e chisha yaka haden kane kacing pendap jong u yaka cingpule umadhaf ula lej phaino shalashnong sabadon ka keme hakaba kala penyai yaka school jongka hanrei hakane ka school jongka keme jong u ula ui ba don tangki khna school senrang suda klem ki khna school kenthei namar ba don ka toilet ka babiang namata ki kenthei kumta ula persang ban wat kalat kalenti ban penbha yaka toilet namata ki khna kenthei bakin yo ban wan pule hakane ka school umadhaf lembar ka keme jong u kla lej pancing rap ru na u MLA halor kane ka kam hanrei une u MLA pat ula kentaj yakane ka cingpan jongki kumta umadhaf ula bana yaka skim bilkit ba kawan hapatna ban ai cingrap yaki school hakane ka caka kumta umadhaf ula apply yakane ka skim bar ula lejru yaka meeting blalong ha Chanakya hotel ha patna namanta kane ka skim hanrei usyam cheng e pat ba uhap ban kren da kakten English namanta kane ka bilkit te haden ka meeting umadhaf ula ikendo yaka ria ba kawan sya patna namata ka kam business jongka haden ba kala simti yaka kam jong ukpa te kumta kine arngut ha kacing yakendo biang arsen kilaya lej di sha snautenat bat karyaru kala yatho hau ba kala ya phetno bat ulok jongka
namar ba uju leben bha yaka kumta ha ka chingdan bok umat haf ula pha hikai English sendon ha ka ria namata ban kren English ha sngi bawan ka Bill Gates Foundation kumta ha ka ne ka chingpang khre chongka namata chong u ban kren English karya kala sho ching e ya umat haf hanrei ka klem pan pau pat ya u chapang gane te ha ka wei ka sngi umat haf ula wan yalam yaka shayeng chong u bat ka kme chong u kala kli yaka ria halor ka ching ya tho chongka hanrei ka ria pat kala ong ba la shisnam shiteng kala ya phet bat ulok chongka kumta ka kme chong uru kam don bha ka mon bangkren yaka namar ba ka dei ka ba la yo lok teng haden kane ka ria kala ya thoru ha u ya ka ching e chongka ba ka shem hapo yeng ba ukpa chongka uchu sho uchu la ben bah ya ka kme chongka bat chu shuru urohan ulok chongka lembar ka kme chong u kichu la ben bha ya ka bat de na kane ka tau kala suphat no kumne kat seba poi bat ha kane ka por kala pendap ru ya ka kenten English namata chong u bun kren haswa bakan let no sha Delhi te ha kane ka por umat haf lembar ka kme chong u kila ya let on nanti ya ka sha station train bat haswa bakan let no ka kme chong u kala ong ya ka ba kadei ban klet no ya u madhaf namar ba kadei ka ba la yo lok teng bat kamdei hiru ban penthut su ya ka ching im chong u hanrei u madhaf pat sham tip ai ya ka ne ka ching kren chong ka kme chong u namar ba udang let thet kumta ka train kala khi bat u madhaf ru ula ong ya ka ria ba klemaka la ban kren ha ka to ka sngi hanrei ka ria pan kala ai masiam ya u ba udei ban chop ben ha ka to ka sngi kumta ka train kala chengai kumta u madhaf ula persang ban phon ya ka hanrei u klem yo namar bala poi ka sngi ya u ban ai ya ka speech hakmat kinong yalam chongka Bill Gates Foundation bat karyaru kala poilang ha ka ne ka sngi ban ai msiam ya u namar bo umla bha ban kren English ula kren langru da ka kten Hindi hadu ba ula chop ya ka ne ka bil da ka pisa ba san pholak tangka namata ka school chung u ha une usnem kumta baro kila ya kemen lut namata chung u ba ula chop ya ka ne ka bil bat karyaru kala leino nangta namar ba kam kwa shu ban penthut ha ka ching im chung u haden ka ching maham chong ka kme chung u bat umat haf ula yoru ya ka sithi na ka we ka khna school ba ka ria kala tho yu ba satang lai banai kan im ha ka ne ka sla parthei na ka daw ka chingpang blood cancer bat kala ongru yu ba dei ban wat shu ya ka bat karu kam tip shu shei ba kan len hanrei ka ne ka sithi pan kam dei ka ba shisha ba ka long kumta hanrei ka dei tang na ka daw ka ching maham chong ka kme chong u ba kam dei shu ban penthut ya u kumta umat haf ha ka ching bom tip ai ya ka ne haden ba ula de pule ya ka sithi ula lech mare wut sha yeng sa chong ka ria hanrei sham shu ya ka bar ula shem satang kitar ki badei ki chongka kumta ula lech sha Delhi ban lech ya tho ya ka kme chongka badde hangle ru ba ka ne ka phlim kala poi biang ha ka por ba udang kan mau ya ki por bala lech no kat ba udang shong hapo train ban lech sha Delhi kumta ka train kala poi ha Delhi bad uru ula lech sha yeng chongka ria ban lech ai ya kitar chongka ha ka kme chongka bad ula pen iru ya ka sithi ba kala tho yu bad ka kme chongka ha ka chingbom tip ai kala yam sngsi hadian ba kala yo pule ya ka ne ka sithi chongka kumta hapo kine ki lai banai umat haf ula wat ya ka ria saudong ka Delhi hanrei sham satya ya ka kumta ula kan mau ba kala ong teng ya u ba ka kwa ban rwai ha ka wei ka bar ha New York kumta umat haf ula khre ban lech wat ya ka sha New York wat ha ba la khang persha ka kme chong uru
bat ula lej saru hayeng jong usailesh uperlok jong u han New York bat ula ya thoru hau ya kecingcia baro syapang ka ria kumta usailesh lembat kalok jong u ka rutwi kila tip ya kane kecingcia kumta kila ongru ya uba umdei ban perkhat than ya ka ria ka rutwi kala pen ithoru ya u bat ka ansika ka perlok jongka khnang bun kletno ya ka ria kumta kine arngut kila plutpor katto kanepor ha kane ka hotel hado ba ula yo ya ka khubor na wei unong trei chong kane ka hotel ba ula ong ba la don ka wei ka kanthei India ka barwai ha ka mosbar marsan tip ya kane umadhaf ula lej mare ban lej wat ya ka da ka cingkemen wat habala khang persya upurlok jong uru wat haden ba ula poi hakane ka chaka ula shem shisha yaka kanthei India ba karwai tang ba sosi pat ba kamde ka ria ba la sha kemru haki pulis namar ba ula ktakti yakane ka kanthei ba udang mut ba dei ka ria hanrei usailesh ula plait no ya u nakti ki pulis kumta haden kane umadhaf hakachingkulat ba syamshu yaka ula khre ban lej phaino shalashnong bat haswa bun un lej ki perlok su kila penlong parti farewell namata chang u bat yakane ka parti la penbit penbiang da ka ansika ka bala sho ching e ya u bat dei hangne ba lengba ka video clip jongka ansika ba ka khublei lej suk ya u ula ui ya ka ria hapo video ba ka ruai hakawe ka hotel hakaba ka ansika kla record ya kane ka video hakane ka hotel bat ka bom sham tip ai halor kane kumta ula kli ya ka ansika hey kla record ya kane ka video bat karu kla ya tho kumta ula khre ban lej wat ya ka bat u shailesh ru ula ai ka jacket namata chung bun phong namar ba ka dei ka por khriat kumta ula yoru ban ya kren phon bat u nong piya chong kane ka hotel khnang bun phap shwa yaka namata chung katba udang don halenti kumta da ka ching yarap lang chong ka GPS map ula ya syam shisha yaka katba kadang rwai ha kane ka hotel bat ula sung thoru ba dei tang na kadaw ka keme chung ba kam kwa ya ban ya poi bat ka kumta kine arngut kila ya suk bat kila ye ej biang bat kila ye lej phai no ru shalashnong hangne lapan i ba u madhaf ula ong ya ka keme ba un sa play biang sakaway ka school thamai bat lapan iru ya karia ba kadang hikai basketball ya ka khun jongka kabadei na u madhaf kaba kertengka tiwisha cha bat de hangne ru prolog ba kane ka film klapoi no shaka bakut lada phi sotanat ya kane ka chingi thu khana chunga sngopha sa share like comment bat subscribe ya kane ka channel chunga khnang bangan sa pami shushu ya kum kine ki chai love story khublei shibun